Hakawai pat na kijing kenra rengkat kajing itrelang kapilang kata Police Outpost bat ke Umiam Police Station jong Karibohoi District Executive Force kilayo ban kurup ye kitiar siat bat kibenta baremdor balong bean jong kimrat klau kani kajing let kenra kabadai ha kendai mer jong kesenang baridwa Karibohoi District ha kabalayo ban kem ye we ubre ubadai na Mizoram kini kitiar kibalayo kurup kikentup ya ki 1001 shispa shehajari we song ki kuli ki penenkam ha kesulai AK47 nyo song ki kuli LMG 7.62 khat sau song ki kuli insas 5.56 live song ki kuli ki penenkam ha ka 32 pistol lightly ki song ki batli we bom pensat khamat we hand grenade we ki insas magazine but lightly ki AK47 magazine batli we ke beniat jong snang klau nyo tli ki reng jong ki sir we ke kli sir but life sau tli ki stam jong ki nat beper jong ke sarkar ha we de bet kane ke jing to kit kadang ya sakmat ban lap ya ki badan keti ha kini ki kambe an